Poi kapor bangi hapan ring men sim bad leer badum nama kata kadi kapor kabakut kabangi nom lasu bad leer we nama kata kadi ka jingi jang voice of the people party kam dai ka jing jarang khat kadi ka sandur ka jong play bagan mi kadi ka party kaban pelat lu jaga jat ben riu ka jingi naga bamsap naga jingduk bad naga jingle syang khmat ko ki pat ba oh habang rem shisha house nam ajar khatpra ngala du men sim nganumut kani kala kut ka kamban syakri pat ba ngala mut ba kadai ka balakut nam ko asu shisha bangandang mi haga tu por namar nga ong imat ka ethan maka tangala sedang ngaji dia ka kam ka bangam la ban ye kendu briu ka bangam don por balik pe pang ngam don por balik yang ying ya briu ngam don por balik jinga sengru ka balik syute be tangeng yaladi ba dia ka masi ari masi kemdot Mereka poi perkat bau play ulah tingkai ya uni urangba ubangiwan hangani kapor kabang ta unong elamuji u Dr. Ricky Esengkon unong ikai nihu ubanong am barden nganum e pinang ni syakmat wat numpat sange banong bapinu mele su em wat pat sange ya gani ka benta dang don kam bapindang hap e kun ngampoi perkat bau play ulah tingkai u Dr. Barskem merbo ui pa unong kai nihu niru ubriu ubabek batbit bat ubadan ke jing skokhianam ta jai briu shibun ki party kelai wer kala khot Kelapen bori onre umtre balik bani sobat ki. Oh don sibun ki nahi kai college. Don sibun ki orang ba ki krau perkat. Don sibun ki officer ki bala song tat naga kam. Ki beri ki ba bet, ki beri ki ba isi ya ka bamsap, ki beri ki ba start, ki ba don lang menta ka voice of the people party. Ka voice of the people party ka don ya kita ki krau perkat ki pro jebing ki bangi sandur ya ki aka nam ta ka saupo ka sampo snem jonga jat meri. Ngi wan namar kata ka ni ka por. Ban terwa ya pigi pat ba jonga jat meri. Yang diu kurtong ubadan akhmat jongi uni umdai ubangili syukar namadan madia em ko ki pai ba udai ubangila pensong nongrim ngila thau plabha ngila thau bha ya kita ki aka ki jinglong ki ba udai banton kum uta unong elam uji ubalik support parliament laringi pai khendiat syaka kerdam puli ka jungu ula pendap eka matric aga first class ula pendap eka pre university aga first class third 10 position umur urung aga top 10 ya ka bigam ulah pendap aga first class third position ulah rungbiang aga top 10 ulah pendap ya ka MCom aga first class ulah pendap ru ya ka MA economics ulah yo double master degree ulah pendap ru ya ka PhD kata ka doctorate ka bangi ong day namar katarau ngikot ya i Dr. Ricky Esengkon ulah piang aga jingrang ga jingsta kalau piang kata ubri ubadon kat kata kerdan oh nyem ong ni budi pas start kam iki beri boro hak jela em la bandon ki bakam start ki bakam bun kerdan bani rei ke jing start kala biang ban long nong elam kam de tang ke jing start kadon ru sigi wei pat ki jinglong ki ba udai bandon ba uni unong elam ji udon ya kita ki jinglong ki ba kong santam bat ka wei ni kita ka de ke jinglong jong ka jingkit kli udon ya ka jingkit kli iki kam ki ba utrei bat ki ba ben shet ha u ko ki pat ba nalor ke jingkit kli udon ru sa ka wei ka ba kong santam bat kata kadi ke jinglong bala ban syania ulong ubangila ban syania ka parti kala ban syania hu nganget ka jat menriu kala ban syania hu unlek support parliament om dei bun ti ngi mre ban pendap ya ka kamram baga benta ka bangi ngi kwa ko ki pada unum lek marway support parliament mre unlek ringkat ka sor jongga jat menriu unya sa support parliament lena ka sarkar india kam skap ngi kum ka seng ni ki shani ko ki pada nakam ta ka hok ka jongga jat menriu ko ki ban pen snow ya gari India bagari India kamla ban le shiliang khmat lada kala ai kinaga kimisu lada haduk menta pidang kloy ban ya keren bak NSNIM ba kumno bagi kwa ya laga jongga constitution bagi kwa ya laga jongga lama balai phima ban ayingi tang ya kata ka hok bangin ya da ya ka jinglong try ka khndo ka siap bat bangin long try pura ya kini ki ya ki jingdon ya ka spa ka bau play bakan sedang biang kata ka khai ding ka balai lut kan sedang biang kata ka khai ding ka khai doyong ka balai lut ngin la biang ban tray ki mau ki shop tang bangin buat iki kendon ang ki bang penjat pat ya kamariang ni don kam iki nongalam ki ba kum kita ndai ki nongalam ki ba sim ka bu pen ban habron ke jingkhang nak an ban mentoy already ko ki pai ba nganget ko ki pai ba ngilong ki pai ba ki ba start hagini ki sni ki bamta kan nongrem ka jingi namar kata kadi ka thma prasha ya ka bamsap
ka jingale ka jingi ngamot banong ka dega thma persya ega bamsap ka thma persya ega jingduk ka thma persya ega jingle silang khmat ka jing angnot ban penruspa ya ka judgment riu ba kata ka jing trang ban ai ka jing sngan ye ki long dien man dien o kam dei ki wei ki wan ban penbi ban pentme ngatrai kala biang ye ki pai ba bakin sngo thu ka tu ban num pen snap lani ban num sngo rit men sim habadon gi bakan tho yu ba den snap laga snap Pimot lada day bau barden ubadan ke jing thu ban pensniu ya ka judgment riu ulama ban su job election lai election claim pelut pisa ngala job ke MDC ngam ju pelut pisa pimot kita ki hajan ngot ki briu ki badan apok nong krem constituency ki mu i mo bu tau barden udiu besniu kinum hak mo bani klem pisa ki ai ke jing shania pimot ki jong doktor ki bat kini ki wegi noilam ki badan pok ka parti kinum i mo ya ta ka jinglong ka besniu hapo ka bangapun ban penjot ya ka jamriu ko ki pai babi ngem don AA ban pensniu ya ka jamriu mereka thong ka jinglong ban pen klan ya ka jamriu ban kentiu ha ka yo ka kot ban wanra ka jing sngan ya ka ri ba ya ka jamriu ko ki pai ka ngimi na yeng malaka sni malaka step ni dry bo bleng dor kat ha ka jinga lenti kam dei benginon ban thop ban syukur ya pigi pai ba ngem don kinia pen he ngem ko ban ken no ban kren ben ya no rei ni syukwa tang ban pen shai yo pai ba kalong ka bas ngo phala ban ya kren election da ka ba persang ban pen bi ban pen thme set kulut ya ki score ki jongpi nai pen le jingmot nai pen red men si million am kum bangalarai long kat balong jakat baca ngaladep rai ban ai ka jingkersian yo pra ngalamat ya ka kongres ngalamat ya ka UDP ngalamat ya ka HSPDP ngalamat ya kini kenyo ka 2M ngilasya ngilasai ngilasta lingba ka jingalap jong ka PPP lingba ka jing Trestom jong inongelam jong Voice of the People Party ngila kalalong upai ba ubastat mentau beslur ubanut ban mi habadan kam ban mi syakmat ubanum ting su nginnum liat su ha kita ki jing pen thami namar tangi hikai ki pai ba bagi de banang ban bishar ye kita ki suri kop sne langbrot ki ba wan so pai ba kum ki langbrot ki ba jemnot kum ki langbrot ki ba jai jai hamre hapo ki de ki suri nong penjot ngaju ong ki pai ba lada pila kedup yau suri kop sne langbrot ka bha ba pi kedup du suri sendon nama lada pinot ban kedup sendon yu suri pindang yo nam ba pi slur pi kedup sendon yu suri kini ki suri kop sni lang berat kan ki bawan show pat ba haga kerteng jong ki seng rulum ki barim ki ba kam try ya kata ka jinglong ka jong ki bikilong ki seng rulum oh ki balalet haga kerteng jong ka RDE ban pen thami yo pat ba bagi dei tang maki artli ki seng rulum ki ba yeng nom tau pat ba mentaru ngi khon ya ka election haga kerteng jong ka RDE hato ka dei sisa kata ka jingetli ka ba pura kumba fila pen pau show pat ba de ka dei tang ka jing pen thami shanu ki ja kita ki MLA jong ka HSPDP ki bamje dan la hagi rensan yalap election ya ka RDE dei menjubab saya kata saong mengiatli dei nam dei pat ba ai kin jubab shoy kata ka jingli ka bangi kli shanu kita ki MLA jo ka HSPDP kim je donlang hagar insan kumno pinlet ban pinbi jo pat ba ka jingli haba wat ma phi ki noilam pimpatla ban yatli kani ka dei tangka buit ban pin thame o haba nga pet le menta imat kani ka election ka dei bet tang ban pinrem ya ka PPP kam dei da job mlele u RDA imat la da job u kongres ru snow pair tang ban rem u PPP imat u NPP la u kongres la de job u NPP ro snow pair tang ban rem u PPP balai kiti ngingi kan ne balai namal kiting balado pat ba u alat ban ka PPP kan job agani ka MP election onde u mau jam u beningkong u bangin yat syakata ka jingkla ka bangin wanra ausnem arpupra onde u mau jam u beningkong u bangin yat syakatai ke jingkala ke banwan hausnem arpopra bat kitip baladawan ke BPP hausnem arpopra te dan ke jingma minta kiong lada uba arden ula ban pin shisha banga bamsap ngan sangeno ke jinglong MLA omdei tong uba arden uba keno banga MDA ke bamsap wat u Amit Shah ru ulah keno hendri u Amit Shah kimnut ong ye kili bam mi asngo
bagi ting bagila ban leye ndre yangi nomor kitip pangidon tang sangut ngile yu ngate ngam kwa onong ndre ngasuong tayu paiba ala dingi bagin sinshar yaga jela Meghalaya sapet kumnongin say madan lut yagi kambam sabaro kibala pelong yaga riga jingi bagan duk batin wan ra yaga niga jingim kabal linga kabal pisah kilongi kilong sem ngenom map ngen kelilut ya kaspa kabafilaluti penumla ban penduk ya garigi nomor katagi snautu o kidong wanum jite ya utu PPP namala na bijit kinang kinmi manlagasni na po parlimen kilaba klas korkom kerenlo hana kita ki BPP kinmi manlagasni na parlimen abangin pating wen mi nanu kita ki BPP apo parlimen lating pala di PPP kila pimi sibun ngot sendan KMP oh kan long gajing kerku sisangin sayo sibun man KMP akipor kibanwan hana bau tau PPP kat pakren apo parlimen unsami jendarno kim snautu tangya ka pangru lara kila ong bagi de kin nongelam kim pala man snautu tangya ka pang ga bangi keren o ka bha ba pisange no kayalam yo pai ba nayalam marla yo pai ba yo poi peman satliu syariat ngingem dei bangi persya yaga ktien hindi ngi persya yaga jingpen dan kam yaga ktien hindi ha assembly kabam dei katkum ka rule katkum ka kendon penyat assembly apo Meghalaya legislative assembly ngingem la ban sulit keren man apo assembly nyapan ya katkum kata ka rule book kapanyong ka rules of procedure and conduct of business rules of procedure and conduct of business ko kipai ba kadon ka rules of procedure ka kendon jong ka pinjing pinya dorbar namar kata rapi ibun si na bangi kren apo assembly ni sei di ti kop sao manong ka rule ka ba kumta ka ong kumta balai pile kumta ngemra ban shi kren ka rule hang to ka ba apu pra ka kren shai bomla ban penon kam na ka tin hindi balai ki pen khen an hendrei kini ki kwa ban pen thame yo pat ba don bok Bai madu perstun iklem sinshar yaga jela nadu snem nyopuar ladi injin la sinshar madu perstun nadu snem nyopuar katang la hape keren hindi lut mangi barohang ni Badon bokru bagami ka voice of the people party kabanum ailat hiru bapin penboringi bangin keren hindi hagan ga jela ga jungi Banang keren ki jaiktin kamlele banya phalo hindi banya phalo pareng laban keren Japan laban keren China amlele tangba katho katarte ngenam sha bapin penbor namar ta ko ki pai babi ni aware pia ka Singapore ya ni ya ringkat bani ka voice of the people party ngasukwaru ban pen kan mau yu pi ki ban Singapore ni kum ginongelam juga voice of the people party ni tip syai pengim laban imsa hagani ka sla pertai nang tip panganum laban imsa hagawi ka singingan hapan yap lanungan yap ngam tip langan yu alat ban imtemen ngam tip tamang tip pej bangan yap hagawi sin te shwa bangan leit nagani ka pertai shwa bangan klat nagani ka pertai kalong ka jing kwa ka junga kalong ka jing angnut ka junga balar ka long kamon ka joblei nga kwa ban i baga jat reu khasi ka jing kalong ka bayetli bat ka baklan ko ki pat ba bayet nga kwa ban iya ka jingetli baka jing klan jo ka jai ban riu nga kwa ban iya baka ri ka riu spa bat ka shngan kum baka long ta kamdan ka jing shngan pet puli ka kubor mala ka singipi ka jing ja briu lap met yap shani lap met yap shatai kadon ka jing sir ka long briu man briu o kipat ba bhalai ka ni kawan namar ka jing tolak joga sinshar ka khara namar ka jing bamdon joga sinshar ka kharar ka bukhoi te ga ni ka por ka bamenta na slogan ai kublei ye pi kipat ba sai shi sen pat ye na ban le pat sa ko ge jinglang shati support dauki te ga ni ka por ka bamenta tong ini yenglang bat ni kinongalam joga voice of the people party bangin perta e dau perta ebok ye ga sharp joga party ai bagani ka sharp joga party kan don aga cimot cepat kamtur sini syakmat kenapa kita ini yawan lang sini ini yang renti sekali kalian kalau kita ini besok satai ini yawan lang sini bagi ali yawan lang sini kenapa kanu yelek bandung kang ya kalenti